Mentang impet ya kajingnya khot kaba Donbor na kahinyok terap Integrated Territorial Organization itu kaba penpau ba kajat benriu kasi jantia kahap banya teli ha kijing dawa ba kongsan ka jingkran majenrat jong kahito kalong wat la ye isi markeliang henrei ha badawa ya kohok jong ka jat benriu ni hab banya milang kani kajing khot kawan ha kapor ba ngi ya kajingeki kabaklan jongki truckers and drivers association kiba ya shad ya kijing sham jing jongki bat kajing dawa ya kahok ha kayo kakot nong yalam kahito ula penpau ba kadai kapor ba baro kiseng ki kenhon bat kibriu shimat kinbu ya kijing ya pher jingmut hadien bat kinbu ya kajinglong jingman ka ri khasi jantia kum kaba ningkong ka jing ya teli ha kini ki jing dawa kum ka jing ya da ya ki khon kari na ka jing do jing mentoy ha ka yo ka hat ka dei ka lenti ban pen khlan ya ka senchar bat ban pen ne ya ka long dien long sieng jong ka jat ben riu lai ya ka to ka jing le bor jong ka sorkar amar ga dei haji ka jing tha ka sorkar bat kala mi ru ka jing pendram na ki kat to kat ningut kita ki minister habi dei bat pisia ki parodok prasnam ki ba im jakpo na kani ka kamay nya kali ngi don ban ong tang kawai ya ka sorkar ba piong ba menakani ki to ki ba syakem ki ba kini ki driver ki pemblok ya kalenti ka sengki ki pentot ya kalet kawan an bu kawai ka ya kita ki kali namar ba kita ki company ki sio kita kariat namar hau benai February riu tarik kila ai kan ni kata ka fair kendai tengkah ka top road black top road sepau tengkah gravel road bat khatar hadian nang tu pat kaju haga hobenai arp santrik September arajar arp ho pat phila penkiu ya kata ka riat ka poi haduk khatwei khatar bat khatsau pe ke sarkar kumno kale jo korea pisia hadu mentang ngitip be ya kata ka kendai tengkah per metrik ton dan haga kilometer ibu jingkeli ka sarkar balai pimpen sai yakini ki driver truck kamtami gini asyan boper pipin syai tang kat tu kat ni gi asyan kat kum gitu gilat patai ka jing kersan wat la kada don lingba social media ka jing syak kontok unong dalam jong ka MCT DA asukwa ban keren tang sikentien ho ki kam ki don kita hau brio melak ban laj ban len ya kata kabala dep dan ring ne kum no biong pa ba ka ai kemensian hingi dei ban yakon ban le bat ngin bu sendon namar ba kalau mi ke kentian ke bakren ke boong ba balai ide benya ki saja inte health piwan ye ki support is kasiels kam lelei la de pim pelaj ye gini ki nong yalam jong ka meklia kul truck ona driver arshan nyimban sing in sali ye ki hayang la jong kata ka yen jongi ke de sekretariat na maria ka tela sna ta ka psa jongi hang ta gain bengin pen i ke jing sha pi kwa bengin wan hayang ni senran mengi sa pembet pisa ka par ka jing dawahi in i be ha ka jing start namar bangi kum kejat benri hnya teli koi kwa bah kajing start jong kene ki nong yalam ki ocean pelat baki kwa ban phariai kejat benri dag baki ong ba ka east jainte hills ka west jainte hills ta balai pat phidang lechim ya to kasan phulak ko NPP kata ka east kata ki semen plan kam dei sa na po is balai philik sim ka pisa jong ka east pan kapor tang sukta igi ya kita ki cement factory ka don be kajing show jing bom ngindal apik te ko nuksa ka public hearing jong ka top cement ru syak bom ka bala slam hadian nang tu don ki ba persyak ka tu ka neru mi biang kata ka jong kulmar ka igan dia tang sukta igine bas ko wairu ngangan ban be ngan pengsan biang ya ka jing ki hi jong pisa ki truck driver ka dei ka ba don nong rem bat ka long ai ba jin ba phia lek dei sakmat ka kuat ka sarkar ka long ka bala rem lupa kat kum kan ka notification ka badan hakti ka jongi tas ka wai ngakpa ban oi ga jet ben riu yami ladem pem mi menta la syai enda phila temen idawana menta ke khon kita gi driver tok ki don gi khon gi kiti ki balik school ki balik kelas ki ba hakawai ki si kin sa pentelun ban yalam ya gari ka jet ben riu tela da phi kwa ban pembet pelaj no unconditionally ba pembet no ikan ka kam mardor kat kum ka jingkeli kalong hatu ki khon hinyau trap kinla ban klet ya ki jing yeshun shimat ban yatali na kabenta kalawai